Halor ka jingja sya thombor bat sya syo sya penmensau jong ki dekot ka kasi jantia baca Welfare Association ka balaja kamit jong ka singi ublei menta ka tayo ka por shpo beje tam EA ka balaja ru ka snong mauleng maukan hajan lat lasharai Riboy district nakaliang kibor pulit ka Riboy kidang pelong ya ka jintokit ka bajur halor ka ne ka jingja badru ban twet tenge ya gitu kibreu ki baladon kiti ka ban thombor ya kidai ki dekot jong ka KJWBA Kumban penkenmau ki dekot ka KJWBA ki ba pengor ya ka jing salan tu ya ki masi ki ba temu ban salan bian cha Bangladesh. Hakate kamit jong ka singi ublei ki layu i ka we ka trok ka bala suba kit masi. Bat haba ki la persang man kali na u driver halor kite ki masi lawan mi kensan ka we ka kali Verna Rongyong ka bompat don nomor satya. Bat lamiru saungut ne sangut ki breu ki balas dang ban syok bandat ya ki dekot ka KJWBA hadu bakilaman saujur. Kita ikut dekot keseng kinong odo masih ki balaman sau kene ki jingja ki kutup ya uba krau kupar karnayor uba pensisha bupang bat uba kupar lengkoi nakaliang kinong yelam bahmat jong ka KJWBA kila ay ka ijhar halo kene ki jingja hapo umiam police station kene ki jingja kala jaru hadin ba ka KJWBA kala persajur ya ka jingtit ya ki masih napo ka yo di masih ka bodon hapo khana para ka bala kono don keti hakaban shalan pat sapo Bangladesh. Nakaliang kaseng kinong odo masi kila pembenaru ya ka jingeki ban sange di dok masi haborok kawai kari kasi jantia. Halok bai de ba ka kes ka de ka jingsha asol jong ini ki member jong kinong odo masi ka bala jarang shen ha kini sngi sar te ka don kono ka outcome nakaliang ka department ki jopi ben yo kem ki bru bolon keti te kam asal. Wa ngar ngai yo ka tips phang de ka jing khang ya ka ban mandi dong si hayo hang te ki ong bodon kata ka jing supply tu ya ki mesti met man la met tena ngila ada mikron rubat isi mana gane di banai ya kini kita yo ada yang sale den query ban la ka jing sha don em mata ka jing supply ya ki mesti klem hi kot ki slan en ki slan ko biang te ada nata ila bu ya ka majestic ban den query gane ban la ka jing sha ta ha jing de ba kini ki jing sha sho jong kini ki ni Bashir Association rồi tên cái case kan ya cuma mungkin lap yang sisa kan ada kanu ka kan long pai kembali i ki dur e kala don ba pelpat ya ka kaliru na dagi ka daw bakan mi ada tu jingja ni hampan wan nomor arliang ni galian association ada galian jong tu ki beru ba kono bagi penjat ki mesti manlap ki sisa ada nanta duduk menta kemet hi ngila bu man set up no ya ka sakit hati hikmat bernihan bagi no kali ba trace ni bagi ban kit ye mesti ban supply sakin no jaka tengin hampan check hata daduk ta me ladangi susyak sijika ponopo dan ni umyam ni cuya cerum sinan ni mla ban check telik bobon ba ni tengin bu yang ta tengun ban lap ladangi lap tengi siji maksud ni hang le akon urkom na mari mesti kam jinjar ban bat mengiru ini bat kumno setang kata galat ngila man simaksan dan dia mapan hai rengkat bat ki rekod bagi dia ban bu ban akim dia ban nang yete ngene kam dia hang jing dia bat kene kes wajiat investigation kadang ya inquiry kadang ya kadang pak DSP mulai rekod malat ki sisa te habai de ba ka kali balak keno ba kadon ko we pernah bayong TV hadon halo ka tu kali filayo GTP nem sar ya dan jing ya ban bat ya kan tengi dang menni kadang pak DSP ban inquiry ba biang malat ki sisa beralian kan kiajian no